Ka jingpule na kitab u Isaïah, ka lynnong kaba 42, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba hynñiew. Ha khmih u shakri jong nga, ïa uba nga shah shan bor, uba la jied jong nga, ha uba ka mynsiem jong nga ka kmen. Nga la buh ïa u mynsiem jong nga ha u, un wanrah ïa ka jingbishar hok ha ki jaitbynriew. Un ym pyrta, ne un pynjam la ka sur, ne un pynsawa ïa ka ha ki lynti syngkien. Ïa u khah uba la kheiñ yn ym kdiah, bad ïa u sai sharak ba dang meh ding byrngut byrnget yn ym lip. Un wanlam da shisha ïa ka jingbishar hok, yn ym kynran, yn ym leh ngiah, tad haduh ba u la pynskhem ïa ka jingbishar hok ha ka pyrthei, bad ki diewlynnong ki angnud ïa ka aiñ jong u. Kumne u ong U Blei U Trai, uba la thaw ïa ki bneng bad uba la phriang ïa ki, uba la pynwandur ïa ka khyndew bad ïa baroh kiba mih ha ka, uba ai ïa ka mynsiem ha ki briew baroh kiba shong ha ka, bad ïa ka jingim ha kito kiba im ha ka. Nga long U Trai, nga la khot ïa phi ha ka hok ka sot. Nga la bthien ïa phi da ki kti, bad nga la sumar ïa phi. Nga la ai ïa phi kum ka jutang ha ki paidbynriew, kum ka jingshai ki jaitbynriew, ban pynpeit ïa ki khmat kiba matlah, ban pyllait ïa ki koidi na ka byndi, bad na ka patok poh khyndew ïa kito kiba shong ha ka jingdum. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 27. U Trai u long ka jingshai jong nga bad ka jingpynim jong nga. U Trai u long ka jingshai jong nga bad ka jingpynim jong nga, ïano ngan tieng? U Trai u long ka kot ba skhem jong ka jingim jong nga, ïano ngan khaw eit? U Trai u long ka jingshai jong nga bad ka jingpynim jong nga. Haba kito kiba leh sniew ki shur shajan ban bam ïa ka doh jong nga, dei ma ki ki nongshun bad ki dusmon jong nga kiba jynthut bad kyllon. U Trai u long ka jingshai jong nga bad ka jingpynim jong nga. La u paid ïapom u shong dara pyrshah ïa nga. La dohnud jong nga kan ym tieng. La ka thma ka khie pyrshah ïa nga, la katta ruh nga sngew shngaiñ. U Trai u long ka jingshai jong nga bad ka jingpynim jong nga. Nga ngeit ba ngan sa ïohi ïa ka jingbha U Trai ha ka ri jong kiba im. To kyrmen ha U Trai, to long uba khlaiñ. To pynïaw ïa la ka dohnud bad to kyrmen ha U Trai. U Trai u long ka jingshai jong nga bad ka jingpynim jong nga. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 11. Hynriew sngi shuwa ka Paskha U Jisu u la leit sha Bethania, ha kaba la shong u Lasarus, ïa uba U Jisu u la pynmihpat na ka jingïap. Ki la pynlong ka jingkhawai miet na ka bynta jong u hangta. Ka Martha ka la pynkhreh pynkhrum, bad u Lasarus u la long uwei na kito kiba shong bam lang bad u. Te ka Maria ka la shim shiteng ser ka jingsleh u bieh barem dor na u bashreng bakynsai, bad ka la pynsleh ïa ki kjat jong U Jisu, bad ka la ñiad ïa ki kjat jong u da law ñiuh khlieh. Bad ïa ka ïing baroh kawei la pyndap da ka jingsieng u bieh jong kata ka jingsleh. Hynrei u Judas Iskariot, uwei na ki synran jong u, uta uban sa shet kylla ïa u, u la ong, balei ym shym la die ïa kane ka jingsleh 300 dinar bad ai ha ki baduk? U la ong ïa kane ym dei namar ba u kheiñkor ïa ki baduk, hynrei namar ba u la long u nongtuh. U la kieng ma u ïa ka pla pisa bad u ju tam ti na ka. U Jisu u la ong, ïeh ka mat leh, ïeh kan tyngkai katba ka don na ka bynta ka sngi tep jong nga. Ïa ki baduk phi don barabor bad phi, hynrei ïa nga phin ym don barabor. Te haba ki paidbah Jiw kiba bun ki la ïohsngew ba u la don hangta, ki la ïaleit shata, ym tang namar U Jisu, hynrei ban peit ruh ïa u Lasarus, ïa uba la pynmihpat na ka jingïap. Kumta Ki lyngdoh rangbah ki la thaw buit ban pynïap ïa u Lasarus ruh, namar ba dei na ka daw jong u ba bun ki Jiw ki la ïehnoh ïa ki bad ki la ngeit ha u Jisu. Ka Gospel jong u Trai.